Kesengi basispa saupun rio. Haka keteng ukpa ukun mensiam bakut. Amen. Kutra Jesu tu pensele engi dan mensiam bakut jong mi. Kasiti sikinong Efesus kala nong kabalai. Ngatip skem pi ayo sngau spang ka kamyalap kaba ublei da kajing iye jengu lapan kamti hanga nak benta jong pi. Dei na kani kadau bahanga u Paulus u koidi nak benta u Chris Jesu haka keteng jong pi ke gentle lapan pau ka sandur bari jong ublei. Kabang ayat hu lingkot haneng. Andapi puli ya kata kabang alaong pinsayo jingmut. Bang ada tip ya kabang akren sepang ki jingmaya jong u Chris. Ya ubah ki beriu kum tutip ki juk bemensua. Handrai mental lapan pau dok mensim haki apostol bakut bat kinong ya thu lupa. Haduk kat ni kata kalong. Hau Chris Jesu ki gentle ki yok benta pateng lang bat ki ju. Kilong ki dekot jong ka juk kamet. Bat ki yok benta haki jingkular da ka jingalap ya ke gospel. Da ka jing ai ka ba ublei ubas bun ulah the alor jong a kat kum ka bor jong u. Ngala kela unong trei jong ke gospel. Hanga ubar tam lap deng kiru nget baro. Lai ka jing ai ban yalap ya ka go haki gentle ya ki spa ba bam jukut jong u Chris. Bat ban pen pai ki brio baro sapang. Aban pen syai ki brio baro sapang ka sandur bamayan ya ka balo buri nadu bam jukut hau blei nong thau jong ki aka baro. Tin amal kata lingba ka balang lapan pau ya kejing start babun sertap jong ublei haki bors iem bat ki bor ba jong ka beneng. Katkum kejing temu jong u nadu bam jukut. Ya ka bala pendep hau Chris Jesu utra jengi. Hau Chris pada kejinget ya u. Ngilak ban keren kat bamon hau ublei bat ban dia jan bat u da kejing sengu sengan. Ti kum tang kerpat bapin am sengu telur mensim nak kadau kejing jenjar ki banga syak nak benta jong pi. Kalong ka burom jong pi. Nak ni kadau ngadem krup khmat ukpa. Hau ba kejing long pa baro ha beneng bat ka kendau ka syong nong rim. Ngaduai ba unte sei halor jong pi ya ki jingai ai ki bakat ki spa ba jong ka burom jong u. Tun pen klanya pi ha ka mensim da ka jing trei jong mensim jong u. Tu Chris unsong sa ki do nut jong pi da ka jingai ba tu ka jing ie kan long ka tenrai ba ka nong rim jong ka jing im jong pi. Ha ka ni ka rukom phenla ban sempang pura lembat ki ruku baro ya ka pengkiang ba ka lenter ya ka kenjang ba ka jing jeliu jong ka jing ie u Chris. Bat phinmat ya ka ni ka jing ie ka ba palat liam ya ka jing tip baro khnang ba phindup dap smain da ka jing long blei ba pura. Ha uta ubada ka bol ka batrei hangi. Ula ban le palat ya ka bangi pa neng ngimut dur. Ha u kan long ka buram ha ka balang ban ha u Chris Jesu pateng la pateng klem kot syu. Amen. Kaktin jong utrai. Ngis ngongu ya ublei. Ha kalunong balai Paulus sedang lingkong ban ong ikis Kristan hapo Efesus. Ngangit skam bepitip ha. Lani pilai osngos pang kata ka kamelap ka ba ublei ulapan kamti ha u. Bat day na kani kadau ba Paulus ukoidi jong u Chris Jesu lapan long ya u ba unlong unong ya lap lani u apostol na ki benta ki gentle. Ban ya rap ki gentle bakindup yo pedang ya ka jing syai jong u Chris ba bakindup ngat ya u Jesu bakindup an pai sya kalenti ka jing sisya. Kani kadai buat Paulus beteng kumno bang ya kad bang ala ya thu lingkot haneng. Kabumut hakal nong ka baar ubatai sepang kani ka sandur ka jong ublei. Ka sandur ka ba ublei udan na ka benta jong ki brio baro ki ju kumjuru ki gentle. Bahau Chris Jesu ki gentle ki long lang ki nong yo pateng ringkat bat ki ju ya kita ki jingkular ublei. Kani kadai ka wei na ka jingmaya ka ba krau tam ka ba ublei ule na ka benta jongi iwe pe iwe. Bamangi ki baklem yo benta ai lani ki bamdon benta ai ruam ha kita ki jingkular jong blei menta pada da ka jingwan jong Jesus Christ pada ka jinget jongi ha u ngilong kinong yo pateng lang nginong yo ki benta lang ya kita ki jingai ai ki spa ba bakrau baro ba blei ula mang na ka benta ka jai ben riu jong u menta ula ai lang ya perthei baro ka we kani ka dei ka jingkrau bok jongi iwe pe iwe ha ka jungtang batmai. Hanga barit tam na pring kiru ngai baro lai ka jingai ai ban ya lap iki gentle ya kispa ba bam jukut jong u Chris. Kani ka ding jing sung thu jong Paulus.
Sungo tu dah kajing sungo red ialah dia. Bahanga barit tam la pren ki rungai baro. Hanga ba day na way na ki barit tam. Day way na ki ba la pen persiang ban pensidudur ya kabalang. Persiang ban pendu ya kini kajingai. Henry yanga kabomot uba ong Paulus uang yanga uba don kani kekerdan kabamdon kerdan e ruam lapet ya kajingle jonga tangba ublei ulajit ban kampen kamti hanga ban ai la ne ban yalap ya ki gentil ya ka spa ba jong ukris kani kadai ki jingle jong blay na ta kada lor fikin ma kul nong ban kong ka e Paulus uang ha ka jing kublay jong uang kumno ublay ngalong apostol ba ublay ulapha da ka mon jong ublay om dai da ka mon jong nuru da ka jing jiet jong ublay om dai ka qualification jong Paulus sendai kadai ka jing jiet jong ublay nang ta dukat bakandai ong ma bat ban pensyai kibriya baro sepang kasandur bamayan ya ka bol labori nadu bam jukut ha ublay nong bu nong thau jung ki aka baro kani kadai kasandur jung ublay nadu bam jukut ba ki Israel kinlong ka jing syai na ka bentai kibriya baro bagi ka jing jiet jung ublay ki pat ba Israel kamdai tang na ka bentai jung ki shimet hendai ka jing jiet jung ublay ki kalong kum ka kamram ba maki kin tbe ya ka jing sha jong ublay ba shisha sha ki wei pat ki brio ha kani ka sandur balaburi mentala penpa ho Kris Jisu bada ka jinget jungi ha Jisu ngi kala long lang kinong yo pateng ringkat bad Kris Jisu ha ka dukat ka bakat ar Paulus ong ni wei kintin bas ngutenat adu kata-kata ha Kris bada ka jinget jong u ha u ngila ban kran kat ba mon ha ublay bad ban ya jan bad u da ka jing sngo sngan hau Jisu Kris pada ka jingat jau ngilak ban klan kat bamon hau blay ka bamot mangi kibriu ngilak ban tur sejan jong blay walada ublay ulong ubakut kumangi ken mau ya ki pai ba Israel ha ka temple jungki don kata ka jaka ba kentang ka don ka jaka ba kentang tam ka jaka ba kentang tam ka dei ka jaka syong jong blay ha ba omdan manur bala ban rong lai tang sisin sisnem ulang uring rang ba lingdo kataru tang kindiat por hakariti jing peniasup berunmi no sabar bad ya kani kejaka bekentang tam lapan ya khlat na kiwe pada kejaka bad kejaka bekentang da keperda kani kadai kadak kasien ban penong ba ubri umla ban litur hakmat jong blay hakmat jong kani kejaka bekentang tam omdan bala ban lek tang uling do rang ba marwai henrei kejingai ai jong Jisu yang iwe pewe kejing ai ke ba blay ai ngi iwe pewe mentah ka jutang matmai kalong kani bamangi wala rang ngilong kinong pop ngila bantur da kajing slur sya utra jing Jesus Christ sya ublay pa wala da mangi ngilong kibri kibadap ding duna kibri kibadap ki tin ki thlik ki baklam akor ki bajak klia ki babaklah ki bon ba ki rukom kadonur jingir lesi ki ba arsap lani ki babaklah ki bon ba ki rukom henry ngila bantur da kajing syania ha ublay balai ngila bantur da kajing syania ha ublay omdai nama ba ngilong ki babet omdai ngilong ki badawa omdai bangilale ai bandawa ya kata em kadai betang ka jinget jungi ha Kris Jisu kadai betang da ka merit lane kata ka jingdawa jong Kris Jisu ka penlong yang iwe pewe bangin la ban yang hikmat jong blai kon men ko para ba e ngi don lagi jong jingale ngi don lagi jong jing bakla wat ai be jing bakla jong pi kan te mrau e pi kan mau ba ka jing ai jong blai ka khrau palat ban ya kita jing bakla jingi ladang ipet ladang apet ya kajing bakla kumunuksai la jong ru ladang ngapet ya kata kajing bakla la jong ngam nuut ban yang hikmat jong blai ngam nuut ru ban duai ngam nuut ngam don hok ban yang ban yalap ke tien jong blai ngam don hok ban penmi kini ki video la ban record kini ki jingkran ban sam sapi we pe ngam don hok namar balai ngam pat biang kajing im jonga henry man la kapor bakata kajing penrem kawan hanga em ngapai sya Jisu bat ngaong kenrat ngam dawa ngam bitdor ngam long uba bitdor henry ke cingai ke bam u ai nga am ko ong bai tangkani ka wei phong da da u ngai ha u ai ti ya kani ke jing tlot tu pia u bat persyang ban i no ya kani ke jing tlot sedang ke jing im matmai de halor kani konong rem bang ngayalap ya ko gospel de halor kani konong rem bang penmi kini ki video ban ai jing kermen lang ya pi we pe we ro kon an ko para ba e o me se sin ka ai ka pen sung si tam ya oblay kam da dei ere ka pop jungi kam da dei ere ka pop junga ba pop jung pi hot ha ba mangi ngi le pop ka pen mong ya ka do no jung play henry ka we ka ba kam pen sung si kam bon su ya oblay am ka dei ka jing bam ngai jungi
kajing bam shania jongi ba ublei ula ban mahap yangi wat lada mangingi bakla kata ru habang ong kumta kamut abang ong bangin ne khnang hakapop wabneng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi hau kun chungi u Jesus Christ u men chungi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching kan ba kar khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ai chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam ju tha chong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo bar ya kaching tha baro a kaching kmil ti ba tikna ya ka beneng betumai ba ka pertai betumai haba adalah job ya ka bo jong ka senior ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kaching ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi
ki pilgrim jung kajing kermen ye kajing terang nak menta kispa beneng to ai bakani kajing kan pensap riang kajing kemen bakajing suk jung nong penim jungi syah setelah kapare syami ublei jungi ubala terku junam kandung kapuram bar kajing ro shi junam amen kudono kutam jisu tersin ai kemariang rap jungi kristan tu doai na menta jungi